nai ku blai ye ya pi wei pu wei haga kerteng ka bathyang tam uji sukres ubalong unong pen em jongi ka kubor ka bangakwa banwanra apreng jong pi haga ni ka clip mat kadena ka gospel ka jong Matthias kal nong bakhat wei ka dekhot ka ba ar po pra ka tien jong blai ka ong to wan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhia ka jingket te ngan pen jam ya pi kani kalong ka tien ka jong blai ka ba uji su ukren wong to wan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhia ka jingket te ngan pen jam ya pi paralog ba ye yo le se pi don apreng ka jingkhia jong ka jingket yo le se pi don apreng ka jing e jong ka jing em yo le se pi don apreng jong ka jingku slai ka baban apreng ka jingpang ka baban ya ka jing em ka jong pi ya ka met ka jong pi yo le se pi don apreng ka jingklumar jingmut bat pi sngo kumba kani ka jing ya syam ka jong pi kalong kum ka jingket ka bakhia ka baban ni ka jing em ka jong pi en reu jisu khot hagane ka clip mat to wan sha u jisu pi baro ki bathat bat ki bakhia ka jingket te un pen jam ya pi lese phin bu ya ka jingkali kumno banwan sha u jisu kres kumta ka khubor ka bangakwa banwan ra apreng jong pi kalong kumno banwan sha u kres kabaning kong ken mau habangi wan sha u jisu ngi haban wan da ka jing sngoret ka bible ka yathu yangi na ka shithi ka jong u jacob kalnong ka basau bat ka de khot ka ban rio henry u ai ka jing ai e bakhambun na ba ulong na ba kumta ula ong play u yale persha e ki bas ngo kraw henry ha ki bas ngoret u ai ka jing ai e aba pikwa banwan sha u jisu ba u jisu un ket e kita ki jingket bakhia ki jong pi ba u jisu un pen jam no e kita ki jingket bakhia ba ka jing that ka ba pi shem ha ka jing em ken mau ba pi wan sha u jisu to wan da kata ka do not ka bas ngoret Bret no eka jing sngo sarong. Bret no eka tak jing sngo la bangan yeng dalade. Bret no eka jing sngo la kaba pi shania ahla ka jong ka bor. Pi shania ahla ka jong ka jing syampang. Bret no eka tak jing sarong kaba pi don ha ka donut. Hendai to wan sha utrai ken da kata ka donut kaba sngoret. Namar ka jing sngoret kalong ka dak jong ka jing em u kristan u paman la ka ski. Kumta ko ki para banget ba iet lada pi kwa mo jisu un ba e kita ke jingket ba khia ke jong pi wan show jisu da ka do not ka jing sngoret nang ta ka benta ka ba ar kumno ba pin wan sha u jisu ka benta ka ba ar ka long wan sha u jisu da ka jing kala ka ba mot ka tien ka jong u blai ka ong kumne na ka kam jong ki apostle ka lenong ka ba lai ka de khot ka ba khandai kaong na mar kata to kala ka bamut to wan pai khmat ru ba on yo pendam no ye ki pop jong pi bat kin wan ki ayom shong pengat hakmat chong utrai ka tien jong blai ka ong to wan pai khmat ru wan da kata ka jing kala ka bamut ba on yo pendam no ye ki pop on yo wan kata ka ayom jong ka jing shong pengat hakmat jong utrai kan wan kata ka ayom jong ka jing pengat lani kan wan kata ka jing jathat kan wan kata ka jing weng no ye kita ki jing ket bakhia kan wan kata ka jing jam ha ka mensiem pada ka jing em ka jong pi lada pin chuan sho utrai da ka jing kala ka bomot ka tien jong blai le ka ong yengi na ka kitab ka jong Isaya kala nong ka basan pausan ka de khot ka ba nyo ka ong to u boman un ino yala ka lenti jong u bad u riu bom hok yala ka jingmut to un pai sho utrai te un sngosen e ya u bat sha u blai un ma paru utrai un sngosen e utrai un yo sngo ya kata ka jingwan pai ka jong pi lada pin wan pai sha utrai bad pin ino e kita ki lenti boman jong pi barok nang ta kumlongin wan sha utrai ka benta ka balai ka bangakwa ban wan ra hapreng jong pi ha ka ni ka clip mat hagane ka por kalong wan da ka jing phla lada pikwa bo try un penjam kita ki jing sngo khuslai ba ki jing sngo si haga jing em ka jong pi kalong to wan show try
ringkat berkata ka jing pla ka jong pi ka ktien jong blai ka ong na ka shiti ka baning kong uyo anis kalanong ka baning kong ka dekhat ka bakhandai ka ong kumne ka ong ladapi ladang gi pla ye ki pop jongi ulong ubayai ne baru ba hok ban map no ye ki pop jongi badan pen khut ye kata ka jing bom hok jongi baro ken mau bangi wan show blai pla ye ka ka bangi don ha ka do not la ka long ka pop laga long ka jingket bakhya laga long ka nugo nugo jing khuslai laga long ka nugo nugo jing ka bang yeshia ma ka jing wan ban pha sha utrai te utrai un map bat un yo sngo ya kata ka jing pha ka jongpi kumta ko ki parlok ba ye kane kade ka tien jongblai ka bangadon ban kentu apreng jongpi apa pi wan sha u jisu wan rengkat pakata ka jing pla ka jongpi ya ka jing yasham ka jongpi nang ta ka benta ka basau kumno bangin wan sha u jisu ka kalong wan da ka jinget habangi kwa ban wan sha u jisu ngidon kam bangin wan ru da kata ka jinget haga gospel ka jong Matius kalenong ka baar puwei kadekot ka baar po ar ka ong kumne bat ye ki baro kat ka ba phin pan haga jingduai da ka banget phin pediang kai baro ka ba phin pan kai baro ka ba phin pai sha u Jesu da kata ka jingker pat ka jong pi haga jingduai pi don kam ye ka jinget na kata ka daw ba pi wan sha u Jesu ko ki paralok ba it pi don kam ban wan ru da ka jinget berat no ka jing arta tien berat no ka ta ka jing snow ka bawan kum ka jing ki phalo jong ka duriao berat no ka ta ka jing bom la ban nget henrei kan mau ba phin wan sha u Jesu da ka jinget namar ka bible ka ong ba u jis haba pi wan sha khmat jong ublei pi don kam ba phin nget ba ublei udon bat ka bible ru ka yathu yangi khlem ka jinget on omla ban pen smau bhaya ublai ka benta ka basan ka long to wan kumba philong ken mau haba pi wan sha u Jesu ko ki paralok ba ie ko ki parabangai pidon kamban wan sha u Jesu kumba ngilong namar ka daw ka long ba ngimla ban buri nakmat jong blai kata ka jingya syam jongi ngimla ban penrit lani ngimla ban pen kraw ya kata ka jingya syam ka jongi utip yangi kumbangi long na kata ka daw ka don kam yangi ru bangin wan kumbangi long ka bible ka yathu yangi ka ong ba ka bible ka yathu yangi na ka kitab ka jong Isaya agal nong ka banengkong ka dekot ka bakhat pra ka ong kumne ngam ngan pule ka ni ka tien ka jong blai na ka kitab ka jong Isaya ka lanong ka banengkong ka dekot ka bakhat pra ka ong to ale tungin ya sat nialam ong utrai lada ki pop jong pi ki saw han kin le kat ka yor lada ki saw betu kin le kat u snyu lang brot ka ni ka long ka tien ka jong blai compare ka ka ba pilong lada ki pis ngo thu ba ki pop jong pi ki saw han lada pis ngo thu kilas kita ki pop ki jong pi kilas saw betu Henry do tip bau blai ula ban penli kat kayor ngote bau blai ula ban penli kat usnyu lang brot kan jingmot jong ane ka benta ka long abang iwan sha u Jesu ngi haban wan kum ba ngi long ka don ka wei ka kentai ka ba kerteng ka Charlotte Elliot kani ka Charlotte Elliot ka hak kalong ka samla ka ba don ye ka jinglong ka ba bha ka dong ka samla ka ba don buram lakha la pen he pen sania ka ha ka long yeng kristan henry ha ka por ka badap lai po arsnam ka Charlotte Elliot ka yo ya ka jingpang ka ba kamla shu watang ban khi na ka jingthia jongka ka don ka ni ka jingpang ka ba shu tlot bet ha ka met ka jongka ka Charlotte Elliot bat bun sien kalabu kalawan ru ka jing arta tien kum ka kristan kalawan ka jing arta tien la ublei udon ne am Ikmi kikpa ki juyo snow ya ka jing ut ka jong ka Charlotte Elliot kum ta ha ka wei ka si kala khot ya u pastor ya wei na u pastor u bala ju kendu barabor ba ka Charlotte Elliot abau ne pastor u wan usdang meneslok ya ka andre ka Charlotte Elliot kala bu shibun ki jingkeli kat hadu ban penlong ya ki kmi ji kikpa jong ka bakan snow si ya ki kentien ka baka keren andre u ne pastor kumta ula pule ya kani ka wei ka benta jong ka tien ka jong ublay na ka gospel ka jong
Yohanes kalenong kaban rio. Bat kadekot kabalai po nyo. Ulas dang ban pule kan katian jong ublay kabaong. Baro uta uba ukpa uai hanga kinwan hanga uta ubawan hanga dalele kentaj no syabar. Kani kaktian ka jong ublay kabaong uta ubawan syanga dalele ngan kentaj no syabar. Kani kaktian jong ublay kala kta ya ka Charlotte Elliot bat uniu pastor ula ong ya ka uang Charlotte kadon kam ya pi ba pinwan sya ublay kumba pilong. Kai ka jing ya syam jong pi, kai ka jing ya kendu ka jong pi, kai ka jing snow ka jong pi, wan sya ublay kumba pilong. Bar kani ka tien jong blay kala kta sebab ka dok nut jong ka. Bar kala nget, bar kala yo ya ka jing pelat ba ka jing penkia hakata ka klipman. Kum ta ko ki paralog ba iet. Ngiyo i ba kani ka Charlotte Elliot, kam day tang kata ka kentay ka bom don nam. Enrei kala tho ya ka wei na ka jingruai ka him ka bapaw nam hakani ka perthai ka hakaktien pareng kani ka him ka ong just as I am. Kala tho da kani ka Charlotte Elliot hakaktien kasi ya kani ka him ki ai kerteng thik kumba pilong. Bat kumta ko ki paralog ba iet habangi wan sya ublay baladangi kwa ba ublay un ba kita ki jingkit ba khia jongi barok ngi don kambangin wan kumbangi long. Kumta nga kentu ya piko ki paralog ba iet ki parabanget ki bapet ya kani ka video ya kani ka jingkren lada pidon ka jingkit ba khia ka jing em ka jong pi pidon kamban wan sya ublay kumba pilong ka benta ka ba khatdo kumno bangin wan hakmat jong ublay lane hakaway ka jingkeli lano ngin wan hakmat jong ublay ka jingkeli ban jubab kata ka jingkeli kalong aba pikwa ban wan so utrai to wan no menta kau mut ngim don kam ban pen slam ban wan so utrai wat nombu por ban wan so utrai ka bible ka yathu yangi na ka proverb kalnong ka ba arpuwe ka dekhat ka ba nengkong ka ong wat pen sarong yala de syapang ka balasai namar memtep ka ka banja lasisi wat nom pen sarong yala de na ka benta ka lasai wat nom bu por ban ong ngan sawan sya utrai lasai ngan sawan lo sya utrai lasim tayo ngan sawan sya utrai lasim benai lane lasim snem aba pikwa ban wan sya utrai wan no menta kumta ko ki parlok ba iet kan mau ba ka tien jong blay ka bangala keren hakane ka klipmat ka banga ai kerteng kumno ban wan sya u Jesu sya une u Jesu ba khot yangi ban wan sya u lada pithaj ba pikhia ka jingkit sya une u Jesu uba keluar ban penjam mi kita ki jingkit ba khia ke jong pi kumno pinwan sya u Jesu ka ba nengkong ngilapet wan da ka doknot ka ba sngoret ka ba ar ngilapet wan da ka jingkla ka ba mot ka ba lai ngilapet wan da ka ba pinpla ka ba saw ngilapet wan da ka jinget ka ba san ngilapet wan kumba pilong ka ba nriu to wan no menta nriu teli ki jing batai kumno bangin wan sya u Jesu bat kumta nganget ba pin sim ya karai ba pin bread e ke jingkit ba khia jong pi sya u Jesu ngan duai ha kani ka klipmat bat piru na ki jaka ke ba pidon duai lang padong try nga wan sya me nga bread no ini ki jingkit ba khia jong nga baro nganget pa men penjam igini ki jingkit ba khia ki jong nga kokpa jong i ba beneng ngawan bat aingu yame ha kani ka klipmat jong kani ka sngi king ko try aingu king ko try ya ki khun ki jong me ki men sim ki ba kodor ki ba pet ya kani ka jingkran king ko try metep ya ki jing ya syam jong ka jing em ko jong ki metep ki don apreng jong ki try ki ba don apreng ka jing khia jong ka jingkit apreng ka jing khuslai jong ka jing em enre ablay jong angi aingu ba melong ublay ubas ngothu ya kata ka jingkit ba khia ka jong mekular bat me ong to wan syanga ngan penjam ya pi ai king ko try baki kun ki jong me kila ban wan syame ablay jong akin wan da ka dok nur ka bas ngauret kin wan da ka jingkla ka bamot kin wan da ka jing phla syame kin wan da ka jinget syame kin wan syame kumbaki long king ko try bat kin nombu por enre try kin wan no menta syame king ko try ker khuma me ki king ko pa ba ye jong ai ba kin snow ba ya ka jingkit jong ki laweng no
don apreng jongki ki kit rengkat baga jing shitom try pen khia ai ka jing pang ka jongki don rengkat don apreng jongki ki ba don rengkat ka jing khuslai ha ka jing em try weng no ka ka jing khuslai ha ka jing bot jongki don apreng jongki ki ko try ki don apreng ka jing bom suk ha ka men sim ka ko try ka jing bom suk ha ka yeng ka sam try ai ka jing suk ka ko try pen jam ya kata ka jing kit ba khia ka jongki wan ka ko try ya ka ban don ha apreng jongki try wan ka ko try ya ka ban ya syam ya ka jing kendu ka jongki naman me kular ba men pen jam ka ko try nange ka ko pa ba ye changa ba ka ni ka tien ka bala kran ka ni ka klepat kalong ka jing ku ablai jongai wei pe wei ki ba syak skor ngai ngu ya making ko try par ngai shame ka buram ka jingu ba ka jing ro ha ka kerteng ka jong uji su ubana na swek ngi dwai pa ngi pan amen amen kublai un ku ya pi na ka ba syak skor ka tien ka jong